Reply kylla u Cristiano Ronaldo sha u Kylian Mbappe hadien ba u Kylian Mbappe u la ai burom sha u. Bad sngap hangne paralok kumno ong u Neymar Junior shaphang ka World Cup. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport, wat klet ban subscribe, like bad share bad sa hype ïa ka video. Te hooid paralok, hadien ba u Kylian Mbappe u la lah ban equal ne ïaryngkat ïa ka record jong u Cristiano Ronaldo ha ka Real Madrid, kata da kaba lah ban thep haduh 59 tylli ki kol na ka calendar year, kata ha ka shi snem, ha ka snem kaba u Kylian Mbappe u sdang ban join ha ka Real Madrid. Bad hadien ba la dep equal ïa katei ka record, u Kylian Mbappe u la ai jingkren shaphang u idol jong u, u Ronaldo, da ki kyntien kiba sngewtynnat bad ki kyntien kiba sngewieit. Ha kaba u Kylian Mbappe u la ong ba katno ka long kaba sngewtynnat ïa u ban thaw record kumba u idol jong u u la leh, bad uba dei ruh u rangïalehkai uba best bha ha ka history jong ka Real Madrid. Bad u la ong ruh ba ïa ka celebration jong u, u la ai burom sha u idol jong u, namar ba u idol jong u u long uba bha na ka bynta jong u bad u ju ïarap ruh ïa u. Bad ha ka por ba u Kylian Mbappe u sdang ban wan pynïasoh nyngkong bad ka Real Madrid, u Cristiano Ronaldo u la comment da kaba ong ba mynta ka la dei ka pali jong u ban peit bad sakhi ïa u Kylian Mbappe ba un pynshaiñ ne pynthaba ha Bernabeu. Bad ha ka post ba u Kylian Mbappe u la post ha ka Instagram da kaba u la thoh "Believe in your dream", u la ai khublei sha u Cristiano Ronaldo bad u Ronaldo ruh da ka jingsngewsarong kum uta u nonghikai uba best u la reply ïa u Kylian Mbappe. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ïa u Kylian Mbappe namar ba ka dei ha ka sngi kha jong u. Bad ong u Neymar Junior ba kin leh katba lah ba ïai ban wanrah ïa ka World Cup sha Brazil, bad lada ki poi final ruh u la kular ban thep ïa ka gol. Khublei shibun.